ngangit babarok ki pajba jong kajala ngi yasaki ya kane badang hakani ka session kabang suggestion kabang suggestion hapo ka hapo Lok Sabha bad Rajya Sabha ngi i barok ba u presiden jong ka parti jong i badairu MP jong ka Rajya Sabha ulak kren bahaya kane ka ban include ya ka tin kasih ha ka HDL jong ka constitution jong hari India Dr. W.R. Kharlukhi badai MP jong ka Rajya Sabha bat pidapej halok Sabha ru PUI ya ka madam aga tha ka badai ka MP na po ka tura ila kren bahaya kane bat ila banjur bakumno ban yo ya ka ban penrungno ya ka kentin kasih ha ka kernit ka bapra jong ka constitution jong hari India te ngayu i ba ya ka concern jong kinong ilam ke jongi nadu ki MP ki jongi baro angut ki la kren bahaya kane ngatrai ladang makla UMP jongi na Shillong ba Vincent Pala tak baburam ngaklem UI bon kren halor jong kini ki mat ki jura ki bakta ya ka jaj bunreu ka ba ongno kum UMP ubangi lajet bon kren ya kan ka mat apo jong Lok Sabha rai ki MP jongi baro angut ki la kren jor berkelepan jor ya kane te kata ka ba ngakwa pan pau bangi kum ki samlar ngi suyok men sem abang UI bakinong ilam jongi ki kren ya kini ki mat ki ba kum ka jat ban reu bat kum ka jelahi ngila trang la khamslan